Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamenta kasngi. Menteri Sarkar barim uba Robert G. Lyngdoh ubadai u MLA barim Laitumkhrah Constituency Khlad na kaperthei menhaka arkundai terik u Laitung hala yingsa Hanongrim Hills. Ula no shadian iki khun gikti bat ikurim ka Khlad no jong uba Robert G. Lyngdoh kalong ka jingdu nong ya ka jela Meghalaya namar ki kam sinyang ya ka imlang ka salang bat u ya khun persha iki kam pentrim ha ka jela. Uba RG Lyngdoh ude menteri barim ka kampo ying ka jela Meghalaya ha ka Sarkar belayalam da uba didi lapang kum menteri rangba ka jela. Ulong unong yalam ka Sarkar Kongres.